Kastam kabasuk bat kabakemen ni phibaro kiba chupet ya kanika channels Good News TV kabawan ra shapi lingba ka program One Ban Money jong ka jingseng samla ki GP not sabni ban ai ngu yo blay ba sai sien ba ublay la ai ni kanika lat bang yo ban puson ya ka jing shisha ka ktien ka jong blay lingba jong kanika kastam ka jing khu blay ka le shapi ki parlok ki ba ien ki ba chupet ya kanika channel haka kerteng ka bathyang tam bat ka badon bor tam ka jong trai bat unong penim jini uji sukres ka khubol ang ba jong kani ka step ka ba mata ka ba kwa banwan ra shapi ka long na ka gospel kat kum ulukas ka lanong ka ba shpho ka khot ka ba live khundai ki kentien ki ba ong kum ne kala don ru ka para ka ba kerteng ka mary ka bala shong ru hakjat utrai ban ka bala shashkor ya ka ktien jong u kapang pedeng kaba ngabu kalong bansyong haki kejat jong ujisu bansyong haki kejat ujisu ki parlok ba yen ka jingja jong ka Mary bat ka Martha ha ka gospel kat kum ulukas lenong ka bashipau lai pupra bat sau pu ar hadu sau pu ar kalong ka wei na ka jingi thokana ka ba jiliu ba ha ka bible namar ka pen pau ya ka jingi per ha pedeng ka jing im ka bashabar kata ka outer life bat ka jing em ka bashapo ka inner life hakapor ba ujisu ulet rung shabethni kalong kapor ka bakerpang tang ka jingwan yu kejan henry kata ka spiritual encounter ka jing kendu ka bakenjam siam ya ka yeng ka sam haka dustur ki jiu ka jing pediang subha dikata hospitality kalong ka kamram ka bakrau ba lada don unong wan chiyeng kamtam nong hikai kum ujisu kalong ka badon kam ban pen kre bha ya ka ba ka jaka shong bat ki wei ki jingdon kam kumta ka martha kala shim ya ka benta ka ba ha ka rukom perthai ka trei shitom ban ai ki jing shakri ka martha ka jing yu thu khana kam shim la le bakla ha ka jing shakri jongka henry kala sha alam no da ka jingbon kam hadu ba kaladu ya ka bakong santam bandon bat ujisu kemeri pan kalajian ban sange shwa ya ke baro bat ban sngap ya ka ktien bat ka jingi kai ka jong ujisu henry ka jingkan tat ka jong ka meri ya kidie baro bat ban syong pat akejat jong jisu kalong ka ba phla ha ko tu ko por kapeni ba ka jing ba kapeni ba kala sngo thu ba ka don ke ka ba kham krau bat ka ba kham kongsan ban ya ka ba bat ya ka jing shakri ki perlok ba yen ha ka jing em ga jong yiru ka sup ba ban long kum ka martha ngila ban bun kam ha ka jing pulia ki kam yeng ha ki dukan la ki jing trai bat ha ki we ki kamru kini kilong ki babha henry kila pat ban penye jenga yangi nakapor ka jongi bat ublay ladang ngem pikir ublay kwa tangai ki kam jongi henry ukwa ya ka jingya dei bat ngi tikamut ayu ban syong hakejat ujisu ban syong hakejat jong ujisu kamut ban ai kapor jongi ka donun bat ka jingmot jongi baro bat ujisu ban ai kapor man la kasngi ban puli ban perkhan ya ka ktien jong blai ban duai da ka donun ban sngap ru ya ka sur jong u ban shani a u wat hakipor bangi don kam wat hakipor bangi bon kam nengi smokia ka jing em habangi je ban ai kapor ya jisu ning kong ka don ka jingkla hapo jongi ka donut ka klan bat ka mensiam ka shem jingja than ujisu ong ba ka meri kalajie ka benta ka babha namar ba ka por bat ka don ka dor ka babom jukut ka meri kalajie ka benta ka babha namar ba ka le ka bakrau henry namar ba kalabu ningkong ya ka ka bakong santam bat ka ni ka hikai ba ka jingya dei bat ublay kadai ka nongrem jong baro ki wei ki kam lada don ka jingya dei bat ublay wat ki kam ki babharu ki la ban long ki baklem jingmon diki perlok ki ba yen
Kala ban long ha ka jing em ga jongi shimet. Bat ki ying ki sam jongi ru. Ki kme ki pa ki bon kam ha ka shet ka tio. Ki sumare ki khon ki pa ki bon kam ha ka kamai ka kaji. Bat ka jingkit kli na ka benta ban pendap ban penbiang. Ya ka yeng ka sam. Bat ki khon ki bon kam ha ka jing pule. Bat ha ka jing le kai. Lada baro ki shubon kam tang ha kini. Ka yeng kan kala tang ka jakasa. Om ka jaka jong ka jinya sok mensiam. Diki perlok ba ien. Bat ki yeng ki sam jongi. Tungin buat ya ka nuksa jong ka Mary. Ban shong ha ka jak ujisu. Taka bangi pelong ya ka jingi sang lang. Kum ka yeng. Ka bangi khot kata ka family altar. Ka baar. Ka jing pen melian ya ka jing ya keren syapang ublay. Hak man kesengi. Om tang hak po jong ka jingi sang. Bat kum juru bagi kemi ki pa. Kenlong. Kanuksa ka ban pen i. Baki ru ki ai por ya ublay. Kadon ka jing ong ka boong. Wat ong i ki khuon. Pule Bible. Ni duai. Henry. Pen i ya ki khuon. Ba pi pule Bible. Bat pi duai. Nang ta shushu. Penikai ya ki khuon. Ba om day tang ka jing jong. Ha ka puli kalong ka bakong san. Henry ka jinglong brio. Ka badon ka jingya day bat ublay. Ha ka po dang ret ki khon. Ki kimi ki pa ki ju hikaya ki khon ban rai ABCD. Ti kum tahi. Ya ka ktian ublay. Ru day ban hikai kenang ban om bakla ha ka jing em anda kila helasan. Ti ladangi persyang kum ni ka jing ie ha ka yeng ka sang. Kan kam scam. Bat kum juru ka jing song tho jingmot ka jing song tho iwei ru kan kam pha. Bat ka jing teli ka kam klan. Bat em ha ka perthai ka bamanta ba ki brio ki em ha ka jing kerki bat ka jing bon kam bat ba ka social media ru ka syembon ki por. Bat ka jing khon ban ka mai ban ka ji. Bat ba ki brio kilas dang ru ban klen ya ka jing long mensiam. Tiga ni kalong ka jing em. Kalong kum ka jing em jong ka Martha. Ngibon kam. Henry. Klem ka jing sup. Ladang ki brio ki don. Ka jing ya day bat ublay. Ken long ki bas ngoret. Bat ken tray hak. Ha ka kam. Ken wan aru. Ya ka jing kela. Ha ka em lang ka salang. Om tang ya ladie. Mar ka tang ngila ban keli ya ladie. Ki perlok ki ba iya. Ngalong ka ba kum no. Kum ka Mary. Dan kum ka Martha. Hatu ngila ai ka por ya ublay man kasngi. Ngaju puli ni em. Ya ka ktian ublay. Ngaju duai. Tang ka por ka jing ni man kasngi. Tinamar kata. Perlok ba ien. Penlong ka por bat ujisu. Kum ka benta jong ka jing em. Om tang kum ka kam shisngi. Ka Mary ka lajien. Ya ka ban nek junom. Ka jing ya day bat ujisu kres. Bat ka Martha. Pan kala sakut ha ka ba shipor. Tang ha ka jing syakri. Ujisu klem penram. Penram ya ka Martha. Henry uhikaya ka. Bat yang ngiru. Ba kikam ken sakut. Henry ka jing ya day bat ublay. Kan nek junom. Tenamar kata. Wat apedeng. Ke jing bon kam jong ka jing em. Lah ki yeng gisem. Lah ki kam. Lah ka em lang ka salang. Tujian. Ya ka benta ka babaha. Ban syong. Haki kejat ujisu. Tu ublay un kurku ya pi barok ki bas ngap. Ya ka ni ka kubor. Ublay na ka benta ka buram ka jong u. Nginya duai. Ka buram ka jong u terangi ai syemeleng ba jong ka ni ka por. Ya ka bangi layu ban pediang. Ya ka ketien ka jama. Ya rap atra ya ka bangin laban pediang ya ka ada ka bas ngongu. Bat bangin pendon ya kam ya ka jing ka jing paman kasni. Ngin la ko pa ban buat. Ya ka nuksa kum ka Mary. Ya ka bangin syong ha kejat ke jome. Try ya sngo ka jing duai ka jing krepat jing ki khun jome. Atau jeme jisu ngudwai ngapan kini baro. Nadu mentah la kertaru. Amen.